Mentaka sri ka surupal ba ka beri nyo trap ka jialang ka balalong hasilong club ha bagi lasem ya karaben pelong ya ka jialang padpa hamadan malki ha ka arp sautre unailur aja arpsan habakrana kilat patai kubor hadin ka jialang uba Thomas pasa awe ni kinong alam ka kunhun ulaong baka jitmu jong ka ni ka jialang kalong ban pinmi tang kawe ka sur ban pendram juri kinong le kam sneo kiban dur wat ban shem ya ka jing embriu ru kumbala yi ha kini kisimenta nyai ku blei pi ki parlok untuk kubor pat hakani ka singi ka jingwan ka jungi skilat patai kubor na ko apun she thu ni kong e na kaliang kasur upat ba ka bri nyu trap ila dab ban shong jingalang kerke kata khandu trik jumbrai nai lur ar jar san haka bang ilai shong ban perkhat ban ki jingja ki baja ki ni ki singi haka bade ka blak ta pat yong ya ka imlang sa lang na ka jingyap jongki bri ki pulului ki bsha pniap ka bang yim tip ki daw yu slendat pat de halor kani ka benta na kaliang kasur pai pa kala shong ya kata ka jingelang ban ya shong perkhat ka e ka bangi di ban le pat ka e ka bangi de ban pan jing kersan no pai ba nam ta ka jingi trelang nam ta ban wan ra e ka shong sup shong sngan ba kum juru e kita bangi ne shong perkhat kilat jingeda ki ba kumno ka ba kani ka imlang sa lang ka jongi ka dong kam ka bangi tip ya kani ka ri ka jongi ku ka ri tip to play dia bai de ba ka rai jong ani ka jingelang ka bangi shongเป็นคำที่เอา spokesperson น้องไอเทียนจงกระสุนไปบ้าพอยินนมละมันเป็นปอยระดับกัดกระบังยิละระดับกระเดบังยินเป็นปอยลิงบากกับโซเชียลมีเดียกันแต่กับ WhatsApp yaกระบังกุมบลาองบักทุมัสบังยินกระปาดอีพีบันมีนะกับ WhatsApp ซึ่งบอกเพียงเนี่ยกันแต่กระเดกจึงกระปาดเร็ดกระจงนี้บักคุมโจรุนมันหากันนี่งี้ขอดกระปาดเร็ดบัดกินน้องเป็นยาสกุลลูลองบักกินวันAmar ba kani kumbal keren baka mdei bandei tang kasur jong wei shimbet ne jong wei galong yeng ne deka deka sur jong pai ba hi bade ban pen snow ya gini kiriu thang snam ba ken ya ka kam ga bumban ga ba phile mar mentau pai ba hi unmi shakmat ban pen ram pi bat ban yele ban pendu cha ya gini ki jingcha kata limba bangin ai pat ga jingi trelang ya ka sarkar jela kenthop i katanat pulit pakiru at least kin yo eta ga bor ban chimkhia ban trei kat kum kar kom ka baki gide ban trei kum bala pen kup boriki bala penrap dari chairman ba ila da usong ki meeting ki jongi hakawa daga jing sokhia ka ba jurba kum kita ki nong shong jom ga jela ka jongi ba kini meeting ila epe ba kini ki snem ila adam kini ki jingjia ki bakta mat yong ki mang salam kilo ki jur ba hado kata lagi yang jingjia badang shen badang jia nong ra ne i have ibarat lene halang kerding da chku ki jaka ki pai ba ki sin ki sakhi hi lemba ki ki social media ki bagi habakut kum ka konhon habangi shong ji lang gidan ta kawe ka jingkali ke ai ka bangin le ban pendu i kini ke ai ka bangi kum ka society be klam da kerni ka seng klam kerni no kum ki nong shong jong ka ri tip bre tu ble ke ai ka ba in le ba in pentik na ba kini ki cacing dia ki wala pin shok eri khlong ki khana ki long kumi ki rangba ya baro ki shong kum no ngin le nakaleng ka jongi nakaka daw nakaleng ka jongi hati meeting ngila shimi wo garai ba nakaleng jong ka sur upai ba ngin pelong ya ko ga jingalang pai ba ang ti hamaran malki ya ka arp sautarik jong uni ubnai ya ba ya ka jingalang on sedang nadu ko por khadui baje but kan jing thumu jong ni ka jingalang kri tanggawe ba dakasur ka ba jam tam dakasur jong ka jai ben ru bai nin penrem ya kum kini ki jing jia kanang ba kiu no ki brio ki ba le ya kum kini ki kam transnam kin don ka jing siap ting akiru kani ka jing jia kum kini ki jing jia bla jia la katu an sinam hong so thu kam dei e tanga kamram jong ka sarkar ada ka jing kali kami upai ba kai mo upai ba o haban le kum nungin sim kian ban nimla syuti ban chusha ban up yang saya no on siapa ni sakan not lagi min sim ngin up swa bangin le ye te kadai ka jing elang kadai kata ka jing thumu but ngin sa ai ru ki jing tho ni jong ni la don kam show governor siapa ka state government ka jong ni kanang ba nakaleng ka jong ni ki pai ba nakaleng ka sarkar ru
mat barok stakeholder ngin penting kena tanggawe ba kini ki kam thambor ki dibanduk jan bat ni kermen ba ki pai ba hi karakut kapor bangaron ladang song tang hayeng tang lamba ka WhatsApp ngimla ban penduk jan ikine kaji siap ting ajung di kata ngimla syu bar kajing pur state kini kam kalau ngabai sir kai hadu ta tak tahu ladang kala dei kapor yang bangin mi lagi WhatsApp ke jongi bangin yawan lang dakamet ban peni kata kajing so khia ka jongi bat hak ni kajing lang ngila sim kara begin weri ya baro ke seng san himasima ya baro ki noilam seng barang yu per ki noilam nyam bat ki kan hon ki babun ba ni kerpat ya kiru hoi ka official request kin pai ane kaderu ka ni kuat man sim ni ka bu ban kerpat lang ya baro ba ngin ya wan lang da kawai ka sur da kawai ka jingmut ban petrata kawai ka thong ba ngin penduk jan ya ki kam bilang persya ya ke imlang salang ka jumi thank you